Halo parlong, te kublai parlong episode sen mo tang ban kren tan ya kum kata ro long ban ong halo hai bai katuru long kaba perslim te ya ka video ne pi ong kum no parlong mo te nga bun sin hi nga klem ju ong nga ong bai nga da bai da ka ki poin mo te man ta de ki poin ki ba nga mut ban kren phang no uk seu ta don no ksew ba shuwiar bet man ki post jonga perlong ksew hylla surok hi utu dei bet ksew hylla surok hi chan man ki post em usu kan tha bet yanga usu dai ta bet yanga usu kan no kan tha bet no ksew mo no ksew ta umbu dur ai ra umbu dur ai ra Mbok dur subuh ben de ki dur sentiu de ki dur tham de dur ki mo nok sau de nga trai nok sau em perlong trai ya ka kemi ki men para jang ur trai khen kor ya ki sisin ki breu ki bala nut hi ban kren ya ki breu em ban kren khama kor ya ki breu em de kamon ai nga sem don jing snem jing krau ya don jing snem jing krau don ai te khen snap mo ya ka kami ndai tang ya ka post jonga u comment parlok ya phimon ndai tang ka post jonga ndai tang hapo ka post jonga ba u comment klem akor te u comment dai da ben ndai tang hana ha ka post jong itu ikong persinia nyau taro ha ka post jong iro u comment ani jing klem akor te pir kat karta itu ikong mo ilade karta kimi imi jong ni mo karta jong i de kat karta ka kimi jong u mo to odang not ban kren dan da mo ya i de mlong shu he ka ban kren kumno ro la chu sep e kata ka jing kren perlong kum kine ki jai priu em ndei ra ban mi shane sha parthei ne phi ong kum no ki bam khen su ya ki balaran ba to yang ngale na mar ba nga ga ngam da ran ba do kat kata mo ngam pat daran ba than do kat kata mo thrai la kat kar ta jong u hi thrai mo nga hi ta ba dang nga long kum ki post jong nga kum ba nga shan te nga shan nga kemen nga song ba te to yo ula la marba so tenan itenat te to yo ula ban comments new ro mo un kan pat tip ya ka jing si sha jong ni mo ki ba le ya ga professional mo ten re nga lengo pat balai mo ya ka post ki bala rang ba ro balai we comment dai da kuntu dan da kuntu perlong te kumune jaj beriu te la de ksew si shapi ksew la sorong te wan penpo te tang de ba penpo pat yangi ngan ya thu ipi perlong nga em ngan ya thu ipi nang comments new yang em re nga ngan nam pi mut tang su comments new mo pi mut nga ngan sange kale YouTube ngan sange kale FB em pikat nang comments new yang em nga kat ta ngan penmi video kat nang comments new jong pikat ta ngan penmi video ngan nam rit ya no mo namal ba nga klem litu re nga klem len nga klem le ka kam ka bas new te balai ngan ting ya kata ka jing comment jong pi ya ngan pen i ya ka kerteng jong tau ksew la sorok ngan pen i ngan sai pen i ya pi ya kerteng ka jai tu tho ba tho jai tho ai ra shu tho bi tang kerteng jong tang kerteng si sa ji u tho ra na ma ba bale uting usna ki fak account iman fak account te tang ban yo ban comment si te ya ki bro
tăng mấy muốn đam mê comment thì muốn ngàn sống không ngàn nồng lại video show em vẫn muốn ngàn lông cùng cả ta tăng ya mẹ đều ksew bỏ chai ksew bỏ roti mình khen chu tăng ya cái tamen bru đó mình khen chu tăng ya tamen bru đó mình khen chu tăng ya ki ba đây các mi karta các mi trong mẹ karta ki mesan me du trong mẹ mình khen chu tăng ya kita đó yang alale mình khen cũng nổ lada mình sau tân man ya cái video what you Peit se kabahaban mình belong tăng đây tăng ya mẹ ya kitu ki bru ki ba kim sau tân man ya nga ta sau ba belong nga ngala ong ya phi ka no sin chu ka video ngala pan mi ba phi kitu ki bam sngo tanan sngo ba blog ma nga khampan bor ya phi ban phin pe ya ka video ya nga ki dot ba ong ro tang chu pli Facebook kala mi ka kerteng ka ne ka stud kum ta ki ong tengan ong ya me stud me mi na stud yong ka kmi yong me ma ta ngan ông ya me ba lấy me klem blok pat ya nga ba me snyo ba me mi ba nga mi si mi ha ko po account jong me te me la dai ban blok em ya nga re me kwa si kwa ban pe ya video jong nga halor ba me tela me si ya nga te halor ba me dang kwa ban pe halor ba me one comment te bale nga phạ ya mẹ bắn bên nga khăn phạ là bà mình bên nga lây nga là ông ya phi blog ya nga itu bam song tenan em itu bam song tenan so ba blog bên what you up rồi you know ba namal ba kan pen thakli ya phi nga lây nga nam thakli ra let's go. Rồi cái bây paralok ipi mo, cho kita ba Peit ya video jong ngamo.